Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kaei ka bynta kaba nga wanrah sha phi ha kane ka sngi ka dei shaphang ki jait jinglong ba ngin peit bha ïa lade. Namar hangne ngan kren shaphang ka jinglong jong kine ki nong Nineveh bad ka jinglong jong u shakri u jong U Trai uba long u Jonah. Te ngin ïa peit ïa kine ki jait jinglong, ïoh ba kine ki jait jinglong kin don ha ki khun ki jong U Blei kiba don hapoh kane ka pyrthei sngi bad ki shakri ki jong U Trai. Kane ka khubor kan kren lang ïa ki khun ki jong U Blei ki bym pat long ki shakri ruh, bad kan kren ruh ïa ki shakri ki jong U Trai. Te ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. Lada phi don kine ki jait jinglong, te phai noh sha U Trai. Ka por ka dang biang bha. Ngin ïa check ïa lade ha kane ka sngi. Ngin ïa pule kumba ka long, ngin ïa peit na ka kitab u Jonah ka lynnong kaba nyngkong, ngin ïa peit haduh ka lynnong kaba 4. Te ka ktien U Trai ka la wan ha u Jonah u khun u Amittai, ka da ong, to ïeng, to leit sha Nineveh, kata ka nongbah kaba khraw, bad to pyrta pyrshah ïa ka, naba ka jingleh bymman jong ki ka la wan kiew ha khmat jong nga. Ka Nineveh ka nongbah bakhraw, ka jingbymman ha kane ka nongbah ka la long shisha kaba shyrkhei haduh katta katta, haduh ba kata ka jingbymman ka la kiew ha khmat jong U Blei. Te lada ïa phai sha kane ka pyrthei sngi kaba mynta ruh, kam don jingïapher ei ei ruh em. Ngi i ka jingpynïap briew, ka jingïaknieh spah knieh phew, ka jingïatoh, ka jingïaklim, bad ka jingïathok, ka jingïashukor. Ngi i kine kiei kiei baroh khoit. Kine baroh ki dei kita ki kam bymman kiba haba ki kiew ha khmat jong U Blei, U Blei um shym sngewbha, bad U Blei u dap da ka jingsngewsih. Te wat ai kein na pdeng jong ngi ba ngin long kiba kum kita, kiba ka jingbymman ka jong ngi kan kiew ha khmat jong U Blei. Ba U Blei un kren pyrshah ïa ngi lyngba ki shakri ki jong u, lane lyngba ka ktien ka jong u haba ngi pule. Hynrei ai haba ki kam ki jong ngi kiba ngi leh man la ka sngi, ai kein kin long kiba kiew ha khmat jong U Blei kum ka jingkñia ba im. Ai ki kam kiba ngi leh man ka sngi kan long ka jingshem sngewbha ha khmat jong U Blei. Ym ba kita ki kam bymman kin kiew ha khmat jong U Blei bad U Blei un kren pyrshah ïa ngi. Wat nym ai ïa ngi ba ngin long kumta. Peit bha, ïoh phi ruh phi don ïa kine ki jait jinglong kiba don ha kane ka nongbah Nineveh kaba U Blei um shym sngewbha. Te check bha ïa lade, ïoh phi la kum pynsngewsih ïa U Blei ha kano kano ka bynta. Kano kano ka bynta kaba phi la pynsngewsih ïa U Trai, te kylla noh kaba mut. Wat ai ba U Blei un kren pyrshah ïa phi, lane wat ai ba ki shakri ki jong U Blei kin kren pyrshah ïa phi, hynrei ai kin long kiei kiei kiba phi leh kan long kaba diang hun ha khmat jong U Blei. Ai haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, phin kmen phin ong, ani, haba ngam pat ïoh ïa kane ka jinghikai, hynrei U Trai u la dep hikai ïa nga. Nga la dep ban leh ïa kane, ka pynskhem shuh shuh, ka pynkmen shuh shuh ïa phi. Te kan long kaei kaei kaba sngewtynnat shibun. Te ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong shuh shuh, ka dkhot kaba 3 ka ong kumno, hynrei u Jonah u la ïeng ban phet noh sha Tarshish na khmat U Trai. Kam long kaba dei. Kum ki shakri ki jong U Trai, haba U Trai u phah ban leit sha Nineveh, kam dei ban don ïa kane ka jait jinglong ban phet pyrshah na U Blei. U Jonah u dei u shakri u jong U Trai, hynrei haba u trei ïa ka kam ka jong U Trai u leh mon. Um treh ban leit sha Nineveh. U Blei u phah ban leit sha Nineveh, hynrei ma u u la phet na khmat jong U Trai. Bad nga la ïohi ïa kane da kaba burom. Nga la ïohi ki don ki pastor ha kawei ka shnong, ngan ym pynpaw kyrteng. Ka don kawei ka shnong kaba don uwei u pastor uba la kham tymmen bad uwei u pastor uba dang kham samla. U pastor uba dang kham samla u dei uba riewspah bad u pastor uba kham tymmen u dei uba duk. Bad ha ka jingshisha ïa kine ki pastor kiba la kham tymmen dei ban buh ha ki jaka kiba kham suk. Katba ki dang samla dei ban phah ïa ki pastor ban leit sha ki jaka kiba kham eh. Hynrei kaei kaba sngewsih ba uta u pastor uba dang samla u kwah beit ban shong ha kata ka shnong kaba kham suk, ka shnong lajong, ban ïalap tang kito kiba don hato hajan hajan hajan. Katba ïa uta u pastor tymmen phah ban leit sha nongkyndong ka jaka kaba kham eh. Ka long kaei kaei kaba sngewsih. Namar ban leit sha nongkyndong ka long shisha kaba kham eh. Namar nga ruh ba la leit sha nongkyndong nga sngewthuh. Ki juti ruh ngim long ban phong, ngi hap ban phong da ki slipper namar ba ka ktieh eh ka jaka ba ngin ïaid. Te um long ba ngin phong juti ruh bad ngi hap ban shong. Ki surok ruh ki bym pat bha, ka mut ngi pang lut ka met ka phad baroh khoit. Te hynrei haba dang samla ka mut ki jah la ka jah noh kito ki jingpang ruh kim ju neh hi, tang ha ka por ba dang sdang nga sngew pang met. Hynrei ynda la slem la slem ngam lei lei shuh. Te dei namar kata ka daw ïa kiba la kham tymmen hi dei ban phah noh kham hajan ha ka jaka kaba suk, hynrei kiba dang samla dei ban phah sha ki jaka kiba kham eh. Te hynrei uta u pastor uba dang samla u la leh pyrshah bad u shong beit ha ka jaka kaba kham suk katba ïa une uba tymmen bapli namar ba um don spah um don phew, leh kumno phah sha ki jaka kiba kham eh, te kam long kein kaba dei. Lada U Blei u phah ïa phi sha Nartiang lane u phah ïa phi sha kano kano ka jaka kiba ki briew kim pat long Khristan, dang bun bha ka jingeh ban leit kum sha kito ki jaka, ngi hap ban kheiñduh wat ïa la ka jong ka jingim ruh. Te hynrei haba ngi trei ka kam ka jong U Blei, haba U Blei u la khot kyrpang ïa ngi, u tip hi ban sumar ïa ngi. Kam dei ïa ngi ba ngin thaw lynti ba ngin ong em ngam lah ban leit sha katei ka jaka. Namar shatei ki dang don tang ki briew kiba dang long Khasi ki bym pat long Khristan. Te ngam treh ban leit, thaw lynti noh shawei, em, kata ka long kaba bakla. Kata ka long kaba bakla shibun. Bad ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong shuh shuh. Bad u la shem ïa ka lieng, bad u la leit sha Tarshish. Kumta u la siew ïa ka bai lieng jong ka, bad u la hiar sha ka ïa ka ban leit lem bad ki sha Tarshish. Ngi i u Jonah u la phet na U Blei ban leit shano, ban leit sha Tarshish. U khlem treh ban leit shapoh Nineveh, sha ka jaka kaba U Blei u la khot ïa u ban leit shapoh Nineveh. Bad u la hiar, la hiar ïa ka ban leit lem sha Tarshish. Hangne ngi sngewthuh ba shisien ba ngi phet na khmat jong U Blei, shisien ba ngi leh pyrshah ïa U Blei, la U Blei u la kyntiew ïa ngi sa katno katno ruh, ka don ka jinghiar kaba kynja mynsiem kaba phim lah ban ïohi da ka khmat ka jong phi. Lada phi dei ki briew kiba la ïaid bha bad U Trai, phi dei ki briew kiba pynsngewbha bha ïa U Trai, phin sngewthuh ïa ka jinghiar ka jinglong mynsiem ka jong phi. Hynrei lada phim ïeit ïa U Trai, phim sngewthuh bha ïa ka jingmut ka jong U Trai, kaba mut phin ym shemphang wat haba phi la hiar ka jinglong mynsiem ruh. Bad kane kaba kham haneng ka ong kumno, ka ong bad u la shem ïa ka lieng kaba leit sha Tarshish, kumta u la siew ïa ka bai lieng. Ngi i ba un leit shapoh Tarshish u hap ban siew ïa ka bai lieng. Don bun ki shakri ki jong U Trai ban leh pop ban siew da ka dor ruh kim salia. Tang ban ïoh leh pop ki siew da ka dor ruh kim don jingsalia. Lada ngin ïa kren ïa kine ki briew, ki don kiba la long pastor ruh, kiba trei kam office pat, lane wat kiwei kiwei ki bym dei ki pastor ruh, shisien ba ki la dei ki shakri ki jong U Trai, ki la dei hi ki shakri ki jong U Trai. Ym dei eh tang ki pastor kiba hap ban da ïit bniah bha ba ngin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Te hynrei phi ruh kiba trei kano kano ka jait kam ha kajuh ka por, phi dei ki Khristan, phi dei hi ki shakri ki jong U Trai, ngam da ong eh tang ki pastor. Te ki don kiba namar ba ki don ïa ka spah, te ki thong da ka pisa ba kin ïoh ban trei tang hangne hajan hajan. Kim kwah ban leit kham sha jngai. Namar don kiba ki kam ki jong ki, ki hap ban leit sha Tura lane ki hap ban leit sha Jowai, lada ïa kren ngi kiba don hangne hapoh Shillong. Te hynrei ban siew da ka pisa ïa kito ki nongpeit ki nongkhmih ha kato ka bynta kaba ïadei bad kato ka kam, kim salia ban siew da ka pisa ba kin ïoh ban trei beit hato hangne hapoh Shillong, namar ba ka kham suk. Lada ki dei ki nong Shillong kin pan beit hangne hapoh Shillong. Lada ki dei kiba sha Jowai kin pan beit ha Jowai. Bad kata ruh ki da thong da ka pisa. Lada ki shu request te to, nga ngeit kam lei lei lada ki request, lada ki don kano kano ka bynta, lehse ki dang rit khun ne kumno kumno, ïa kata ngim lah ban ong, hynrei ban shu thong hi da ka pisa te ka mut ba phi leh pop da kaba phi siew da ka dor. Te kiba bun kiba long kumta kim salia ba kin leh pop ïa U Blei ban siew da ka dor ruh. Te lada phi nud ban siew dor ban leh pop, te ka mut phi hap ban mad shibun bha ki jingeh, phi hap ban siew dor ïa kata ruh. Bad kata ka jingsiew dor ka long kaba rem haduh katta kaba phi phim lah hi ruh ban siew. Bad kata ka dei ka jingeh bad ka jingïaleh kiban wan ban lynshop ha ka jingim ka jong phi. Namar kata, wat ju thong da ka pisa. Wat ju thong da ka pisa ïa kano kano ka bynta. Wat ju thong. Lada la buh ïa phi ban leit sha kata ka jaka, ka dei ka kam kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi, kaba phi pan na U Trai, trei beit ïa kata ka kam. Wat nym thong da ka pisa. Wat nym leh pop da kaban siew pisa. Wat ka pop kaba ym donkam ban siew pisa ruh ngim donkam ban leh. Katno tam kata lei ka pop kaba phi siew bad ka pisa bad ka leh pop. Namar kata, wat nym long kein kiba kum kita, namar kiba bun kim salia ban leh pop ïa U Blei, ban hap ban siew da ka dor ruh kim salia ban siew ïa ka dor. Te ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Hynrei U Trai u la pynmih noh ïa ka lyer kaba jur sha ka duriaw, bad ka la don ka eriong kaba khraw ha ka duriaw, bad kata ka lieng ka la imat kum ban sa pait. Phi i, haba u Jonah u leh pyrshah ïa U Blei, u da siew da ka dor ban leh pop. Um don ïa ka jingsheptieng, ka eriong ka la wan ban jia ha ka jingim ka jong u. Namar kata, lada phi leh pyrshah hi ïa ka ktien ka jong U Blei, to tip ïa kane kawei, ba ka eriong jong ki jingeh bad ki jingïaleh, ki jingjynjar, kin wan ban lynshop ïa phi khlem sngewthuh. Ha kano ka khyllipmat U Trai un wan ban ai kane ka lyer jong ka jingpynshitom namar ka jingleh pyrshah. Kiba bun ki long kumta. Hynrei ki don ki briew kiba check ïa lade, bad ki don pat ki bym check ïa lade, hynrei ïit bha phi ïa lade. Bad ki la ïa kyrpad uwei uwei baroh ïa la U Blei, bad ki la ïa bret noh sha duriaw ïa ki mar kiba ha ka lieng, khnang ban pynsting ïa lade. Hynrei u Jonah u la hiar sha ka jaka kaba kham poh jong kata ka lieng. Phi i u Jonah, u la hiar kyrdan shuwa shisien, bad u la hiar biang. Hangne ruh um sngewthuh, ka la nang hiar ka jinglong mynsiem. Ki bun ki briew ki long kumta, haba ki phet pyrshah na khmat jong U Blei, haba U Blei u sneng, u sympat, lane U Blei u pynshitom namar ba ki leh ïa kaei kaei kaba long shabar ka mon ka jong u. Ha jaka ba kin kiew noh, kin phai khmat noh sha U Trai, hynrei don kiba nang hiar shuh shuh ka jinglong mynsiem. Haduh ba kim wad shuh syndon ïa U Blei ruh, ki don ki kum kita ki jait briew. Namar kata, haba wan kiei kiei ha ka jingim ka jong phi, check bha ïa lade. Wat nym hiar shi hiar, hiar shi hiar, sdang ban kiew noh. Wat nym shong sah hajuh. Bad aïu shuh shuh ka Baibl ka ong, bad u la thiah, bad u la ïoh thiah lyngngai ruh. U la hiar sha ka jaka kaba kham shapoh, bad u ïoh thiah lyngngai ruh. Ki don bun ki briew, wat haba ki la leh pop, bad wat haba ka eriong jong ka jingsneng sympat ka wan ban ïaleh, hynrei ki ïoh thiah lyngngai, kim tip aïu ba ki la leh. Nga ainguh ïa U Blei, haba ki wan kiei kiei ha ka jingim ka jong nga, nga ju check. Bun sien U Trai u ju pyni ïa nga ha ka jingphohsniew, bad nga ju check, nga ju ïit bha ïa lade haei nga la bakla. Namar teng teng ngam tip wat haba nga leh pop ruh, namar ngi dang long tang ki briew. Don teng teng ki bynta kiba ngim tip ba ngi leh pop. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, nga dei ka briew kaba check bha ïa lade. Bad u Jonah hangne um shym la check ïa lade, u ïoh thiah lyngngai. Kiba bun ki Khristan kiba la long Khristan bad ki shakri ki jong U Trai, haba ki la pynmong ïa kiwei, haba ki la pynsngewsih ïa kiwei, haba ki la leh pop, hynrei ki ïoh thiah lyngngai, kim tip ei ei ruh em aïu ki la leh. U Jonah ruh u don ïa kane ka jait jinglong ba um shym sngewpher ei ei ruh em. U la phet na khmat jong U Blei, u la leh pyrshah ïa U Blei, hynrei u ïoh thiah lyngngai. U la nang hiar, nang hiar, nang hiar. Hynrei wat ai kein ïa ngi ba ngin long kita kiba hiar, kiba hiar, kiba hiar, hynrei ai ngin long kiba kiew, kiba kiew, kiba kiew. Amen. Kumta u rangbah lieng u la wan ha u, u la ong ha u, me mut aïu ko nongthiah, to khie duwai ha U Blei jong me, ïoh lehse un sngew kynmaw ïa ngi ba ngin ym ïap. Bad ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Te kita ki la ong paralok ha ngi, ïa ngin ïa pynnoh ïa ka jingkhalai ba ngin ïoh tip namar jong no kane ka jingpynshitom ka don ha ngi. Kumta ki la pynnoh ïa ka jingkhalai, bad kata ka jingkhalai ka la hap ha u Jonah. Kane ka jingkhalai, wat nym sngewthuh bakla, Kam dei kato ka jingkhalai kaba ïa khalai ban ïa ïoh pisa. Hynrei kane ka jingkhalai ka mut, lada ngin ïa shim ha kawei pat ka kyntien, ka mut ka long kum ha kato ka rukom kaba haba ha ka balang Presbyterian haba ki ïa wad tymmen basan lane ki ïa jied tymmen basan lane ki ïa jied rangbah balang, ki ju thoh ha kito ki ballot paper bad ban jied ïa ki tymmen basan lane ban jied ïa ki rangbah balang. Te kine ruh ki ïaleh ha kata hi ka rukom. Lehse ki la shu ïathoh ne ki shu ïakynruh kumto, lehse ki shu ïajied pat lane ki shu leh ha kano kano ka rukom ruh, ngam tip ha kano ka rukom kine ki leh, tang ba ka dei sha kata hi ka bynta, kam dei kata ka jingkhalai kaba ïathong pisa, hynrei kane ka jingkhalai tang ban tip ba namar jong no kane ka pop ka la long. Te la ïathuh ba la hap ha u Jonah. U Blei ruh hangne u ai beit thik ha uta uba dei hi. Ka khlem poi shano shano namar ba ka dei kane kaei kaei baroh khoit ka wan lyngba jong u Jonah, te kumta ka la poi ha u Jonah hi. Ynda kumta ki la ong, to ïathuh ha ngi, ngi kyrpad ïa me, namar jong no kane ka jingpynshitom ka la wan ha ngi, kaei ka kam jong me, bad nangno me la wan, kaei ka kyrteng jong me, ki briew jong me, ka jait aïu? U te u la ong ha ki, nga long u Hebru, bad nga sheptieng ïa U Trai, U Blei ka bneng, uba la thaw, U Blei ka bneng, uba la thaw ïa ka duriaw bad ïa ka ryngkew. Kane ka jait jinglong ki don bha ha ki briew, u ong kumno, u ong, bad nga sheptieng ïa U Trai. U la ïathuh shaphang ïa lade ba u u long u Hebru, ba u la phet na U Trai, ba u la ïathuh ba nga sheptieng ïa U Trai, hynrei ka long kaba thok kaba shukor. Ka ktien u ong nga sheptieng, katba ka kam u khlem sheptieng, jin lada u la sheptieng un ym phet na khmat jong U Blei. Kiba bun ki Khristan ki ong nga ïeit ïa U Blei, ba ka thok, ba ka shukor, ba ka timsi timsang, ba ka ïathoh tim, bad ka ïakhalai, ba ka ïabishni, ba ka ïa arsap, bad ka ong pat nga ïeit ïa U Blei. Nga kwah ban leit sha bneng, ngam kwah ruh ban leit sha dujok. Ka shyntur ka long da kumwei, bad ka kam pat ka long da kumwei. Te kane baroh khoit phi shukor noh ïa lade lada phi ruh phi long kumba long u Jonah. Ong nga sheptieng ïa U Blei, tang ba khlem sheptieng pat. Te ka jingsheptieng ka dei ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka kam. U Jonah hangne u ong nga sheptieng, tang ba u khlem sheptieng. Jin da la u sheptieng, te un ym da la phet na khmat jong U Trai. Ynda kumta kita ki briew ki la sheptieng shikatdei, hynrei kine ki briew ki la sheptieng shisha. Bad ki la sheptieng ïa kaei kaba u Jonah u la kren. Bad ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Bad ki la ong, kaei kane me la leh? Naba kine ki briew ki la tip ba u la phet na U Trai. Kine ki briew ha kane ka por katba ki dang ïakren bad u Jonah, ki sngewthuh pleng ba une U Blei uba u Jonah u shakri u dei U Blei uba shisha, namar haba u la phet ïap ka la wan jia kane ka eriong. Namar hangne ngi sngewthuh ba kine ki briew kim dei kine ki briew kiba shakri ïa une U Blei ba im jong ngi. Namar hangne haba ong ban ïa kyrpad, ki la ïa kyrpad ha la u jong u jong U Blei, la thoh da U Blei dak rit. Ka mut kine ki briew kim shym la tip ïa une U Blei uba ngi shakri. Hynrei katba u Jonah u dang ïathuh khana, u dang ïathuh shaphang jong u, shaphang ki briew ki jong u, ki sngewthuh ba pleng une u dei U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Bad ki la don ïa kata ka jingsheptieng kaba riewblei. Bad aïu ka Baibl ka ong? Te ki la ong, ngin leh kumno ïa me ba ka duriaw kan jai jai ïa ngi? Naba ka jingkhih ka duriaw ka la nang jur. U te u la ong, to shim ïa nga bad to bret noh ïa nga sha duriaw, kumta kein ka duriaw kan sa jai jai ïa phi, naba nga tip ba namar jong nga kane ka eriong kaba jur ka la don ha phi. Hangne ngi sngewthuh ba u Jonah u sngewthuh te ba dei namar jong u la wan kane ka jingjynjar. Haba kine ki briew ong ngin leh aïu, u ong bret, um salia ban ïap ruh, ban ïap halor ka pop ruh um salia. Ïap da ka jingleh pyrshah ha khmat jong U Blei, um don ïa kata ka jingsngew sheptieng, wat tang khyndiat ruh um don ïa ka jingsngew sheptieng. Bad u la ïathuh ba kane ka jingjynjar ka la wan lyngba u Jonah. Te kiba bun ki khun ki kti ki long ka jingjynjar ïa ka longïing ka longsem, te phi wat nym long kumba long u Jonah. Namar jong u Jonah, katno kine kiba don hapoh jong kane ka lieng ki la ïakhun tyngeh ban lait na kane ka jingpait lieng. Bad kiba bun ki ïing ki sem ha ki rympei Khristan ki pait ki jot ki pra namar ba don mano re mano ha kawei pa kawei ka longïing kaba pynkulmar ïa ka ïing ka sem. Te wat ai kein na pdeng jong phi ba phin long kita. Lehse u kpa uba pynjynjar ïa ka longïing longsem, lehse ka longkmie kaba pynjynjar ïa ka longïing ka sem. ïa ka longïing longsem. Lehse ki khun kiba pynjynjar ïa ka longïing longsem, kaba pynjynjar ïa ka shnong ka thaw, ka pynkulmar ha ki skul, ha ki jaka pule, kiba pynkulmar ha kino kino ki bynta. Wat ai kein ba phin long ka jingjynjar jongno jongno. Namar ki don ki briew kiba nang palat ban pynjynjar ïa kiwei. Ïa lade ruh ki im hapdeng ka jingjynjar bad ïa kiwei ruh ki sdang ban pynjynjar. Hynrei peit ïa ka nuksa jong u Joseph. Kat haba u don ka jingkyrkhu ka long. Te ai kein haba ngi im ha kane ka pyrthei ngin long kita kiba pynsngewbha ïa U Blei, bad haba ngi don ma ngi kan don ka jingkyrkhu. Hangno hangno haba phi don phin long ka jingkyrkhu, phin ym long ka jingjynjar. Kumba u Jonah hangne u la pynlong ka jingjynjar ïa kine ki briew kiba don hangne. Bad la ong kumno, la kumta ruh kita ki briew ki la king tyngeh ïa ka lieng, ïa kaban leit phai pat sha ryngkew, hynrei kim lah shuh naba ka jingkhih ka duriaw pyrshah ïa ki ka la nang jur nang jur. Namar kata ki la ïa ka ang ha U Trai bad ki la ong, ngi kyrpad ïa me A Trai, ngi kyrpad ïa me A Trai, ngi kyrpad ïa me, wat ai ngin ïap namar ka jingim une u briew, bad wat tei snam ba lui lui halor jong ngi, naba me A Trai me leh katba me ibit. Kumta ki la shim ïa u Jonah bad ki la bret sha duriaw, te ka duriaw ka la long jai jai. Ynda kumta kita ki briew ki la sheptieng shibun ïa U Trai bad ki la ainguh ïa ka jingkñia ha U Trai bad ki la kular ïa ka jingkular. Phi i, kine ki la bret ïa u Jonah bad mar syn bret ïa u Jonah, ka eriong ka la jai jai. Bad kine ki briew ki la don shai kane ka jingsheptieng naduh ba u Jonah u la ïathuh shaphang jong une U Blei. Ki la sdang ban pyrkhat ïa une U Blei jong ngi. Bad phi ïohi hangne, u Soitan u la thmu ban pyneh ïa ka dohnud jong u Jonah, ban pynïap syndon ïa u Jonah. Bad u Soitan u la thmu ruh ban pynïap lang ïa kine ki briew kiba don hangne hapoh lieng. Hynrei kine ki briew ki long ki briew kiba sngur. Kim tip ïa une U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Dei namar kata ka daw ba U Blei u la pynjalad ïa kine ki briew ban pynim ïa kine ki briew. U Blei u la pynjah ka lad ban pynim ïa kine ki briew, ka daw ka long ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba bha haduh katta katta. Lada don napdeng jong phi ruh kiba don hangne, phim tip ïa ka lynti, U Blei u pynjah beit ka lad ba phin ïoh ïa kata ka lynti jong ka jingpynim, ka lynti jong ka jingsuk, katba phi dang im ha kane ka pyrthei. U Blei jong ngi un ym ïeh, mat dei u Hindu ne u Muslim ne u Buddhist ne u mat dei uno uno u jaitbynriew ruh. Hynrei haba u wad hi ïa uta U Blei uba shisha, lada ki la ïa mane ki blei kiba thala ha ka jingbymtip, U Blei u pynjah ka lad ban shem, ban pynïashem ïa une U Blei uba shisha. U Jonah hangne um don ïa ka dohnud ban pynim ïa kine ki briew. Pynban U Blei u la pynjah ka lad lyngba u Jonah ba kine ki briew kin ïoh ïa ka jingpynim. Bad haba kine ki briew ki la ïohi ka kambah ka jong U Blei, ki la ïa kular. Ka mut kine ki briew ki la shakri syndon ïa U Trai namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ki la ai, bad ki la ainguh ïa ka jingkñia ha U Trai bad ki la kular ïa ka jingkular. Ka mut kine ki briew lyngba u Jonah ki la ïoh pat ïa ka jingpynim. Wat haba u Jonah u khlem don ïa kata ka dohnud ban ïalap ïa kine ki briew, hynrei namar kine ki briew kim shym la tip, ki la mane ïa kiwei pat ki blei. Bad kata ka dei ka jingshisha. Nga ruh haba nga la wad Blei, U Blei u ïohi ka dohnud jong nga ba nga don ïa ka dohnud kaba sngur, kumta u la ïalam ïa nga ha ka lynti kaba dei ba nga la shem ïa u. Te kumta lada phi ruh phi don hangne, phi ruh phi don hangne bad phim tip ïa ka lynti, bad lada mynta phi sdang ban sngewthuh ïa kiei kiei baroh khoit, bad lada phi la ïakynduh ïa kino kino ki shakri ki jong U Blei bad lyngba jong ki phi sngewthuh ïa kiei kiei baroh khoit, dei U Blei u pynjah ïa ka lad ba phin tip ïa ka jingshisha bad ba phin mane tang ïa U Blei uba shisha. Bad aïu ka Baibl ka ong shuh shuh, te U Trai u la khreh ïa u dohkha uba khraw ban nguid ïa u Jonah, bad u Jonah u la don ha ka kpoh uta u dohkha lai sngi bad lai miet. U Blei jong ngi u dei U Blei uba bha. Ki briew mar syn leh pop, wat lada ki kwah eh ban pynïap ïa lade ruh, U Blei um ju pynjah kum kata ka lad. Hynrei u plie beit ka lad ba kin ym pynïap ïa lade. Kata ka dei ka jingshisha. Ta u dei U Blei jong ngi. Hynrei lada ki briew ki leh shi leh pyrshah, leh shi leh pyrshah, kim wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ka poi kein ka por ba ki ïoh syndon ïa kata ka lad ba kin pynïap ïa lade, ban khat ïa la ka jong ka jingim. Namar ba nga la dep ïaid na kane ka lynti ruh. Nga ruh ka la don ka por kaba nga la mut ban khat ïa la ka jong ka jingim. Tang namar ka pisa, khyndiat ka pisa, tang namar 20,000 ka pisa. Hynrei ha kato ka por 20,000 ka pisa kam dei ka kam kaba mulu mala. Bad nga la pyrkhat ba ngan pynïap ïa lade tang na ka bynta kata ka pisa. Te hynrei ryngkat kata nga wad ïa ka khmat ka jong U Blei ba U Blei u leh ka kam ba, ka kam ba ruh kaba phylla haduh katta katta. Lada nga ïathuh kan ktah ïa ka por namar kane ka khubor ka kham jrong. Te ngan ym ïathuh. Te U Blei ruh hangne um shah ïa u briew ba marshen leh pop ba un pynïap noh hi kumto kumto, un shah beit ba namar ba u kwah hi ban leit noh ïap, ba u ong hi bret ïa nga sha duriaw, te ka mut kata ka la long kumba u pynïap da lade ïa lade hi. Hynrei U Blei jong ngi um dei U Blei uba shu shah ïa ki briew ban jia kum kita kiei kiei. Hynrei dei ba ki la leh shi leh, leh shi leh, leh shi leh, te U Blei un leh shu kumno? Wat haba U Blei u kwah ban ïarap ma ki, kim treh ban ïarap ïa lade, te ngin ïa leh kumno? Namar kata ka daw ba ki jia kine ki jingpynïap ïa lade. Te hynrei marshen thmu ïa kine ki jait jingthmu, um ju don uwei ruh uba shu hap la ka hap kum ha kata ka apot. Te ne peit kane ka lynnong kaba 2 ka ong kumno: Ynda kumta u Jona u la duwai ha U Trai U Blei jong u na ka kpoh uta u dohkha bad u la ong, nga kyrpad ha U Blei U Trai na ka jingjynjar jong nga, te u la phai ktien ïa nga na ka kpoh ka dujok, nga la kang bad me la ïohsngew ïa ka ktien jong nga, naba me la bret noh ïa nga sha kaba jylliew hapdeng ki duriaw, te ka jingshlei ka la ker tawiar ïa nga, te ka jingat phyllung bad ka jingat phalok bad ka jingphalok jong me baroh ki la tyllep ïa nga. Te nga la ong, la shop noh ïa nga na khmat ki khmat jong me, pynban ngan peit pat sha U Trai, pynban ngan peit pat sha ka templ bakhuid jong me. Te ki um ki la ker sawdong ïa nga, jin haduh ka mynsiem kaba jylliew la don baroh sawdong ïa nga. U langduriaw u la spaiñ ïa ka khlieh jong nga. Nga la hiar haduh trai jong ki lum, ka khyndew bad ki narkhang ka la set khop ïa nga junom. Pynban nga la kyntiew ïa la ka jingim bad nga la, ïa la ka jingim jong nga na ka jingtep, A Trai U Blei jong nga. Haba ka mynsiem jong nga ka la ïap ler hapoh jong nga, nga la kynmaw ïa U Trai, bad ka jingduwai jong nga ka la rung sha me, sha ka templ bakhuid jong me. Phi i, bun bha ki briew da la jynjar, da la kordit, da la sngewthuh ba la mad ïa ka dujok, ki sa ïa wad Blei pat. Hynrei katba ki dang suk ki dang saiñ, U Blei u dang kren da kaba jai jai, da kaba jemnud, leh ïa kane, leh ïa kane, leh ïa kane, ym treh ban leh. Ki leh pyrshah beit, U Trai u la kren pyrshah, wat nym leh ïa kane. Bun ki briew ki leh. U Jona ruh haba U Blei u la khot, u leh pyrshah. Ynda la jynjar, ynda la mad ïa ka dujok, sa ïa wad Blei pat. Hynrei nga ong ïa phi, katba phi dang suk phi dang kmen, katba phi dang don ha ka jaka kaba biang, nga ong ïa phi, wat nym leh pop. Wat nym leh pyrshah ïa U Blei. Namar lada phi leh pyrshah ïa U Blei, kaba mut ba kan poi ka por ba phin mad ïa ka dujok, phin mad ïa ka jingeh, phin mad ïa ka jingïaleh. Namar kata wat ap haduh ba phin da jynjar, wat ap haduh ba phin da ïa mad ïa ka dujok. Bad la ong kumno, u ong, ngan siew ïa kaba nga la kular, ka jingpynim ka long na U Trai. Te U Trai u la kren ha u dohkha bad u la prie noh ïa u Jona ha ka ryngkew. U Jona u ong, ngan siew ïa ka kular. Namar kata lada phi la ïa kular bad U Trai kano kano ka bynta, siew ïa kata. Lada phi sngewthuh ba phim lah, nai kular. Namar bun sien haba ngi kular ïa U Trai, haba ngim lah ban pyndep, te ka long kaei kaei kaba sngewsih te. Hynrei ai ba lada ngim lah, ngin ym kular ei ei ha U Trai. Te hynrei ngin shu pan bor pat na U Trai ba ngin lah ban leh ïa kata. Ngin ong, ai bor ïa nga Trai ba nga kut jingmut ba ngan leh, hynrei wat nym kular. Namar bun sien ki briew ki shu kular kai ïa U Trai. Bad haba ki kular, haba kim pyndep, ka long kaei kaei kaba ym itynnad. Bad une u dohkha u la prie noh ïa u Jona ha ryngkew. Bad ka ktien U Trai ka la wan kaba arsien ha u Jona, ka da ong, to ïeng to leit sha Nineveh, kata ka nongbah kaba khraw, bad to ïathuh khana ïa ka jingïathuh khana kaba ngan ong ha me. Kumta u Jona u la leit bad u la leit sha Nineveh, katba kum ka ktien U Trai. Te ka Nineveh ka la long ka nongbah kaba khraw shibun eh, kaba lai sngi lynti. Bad u Jona u la sdang ban rung shapoh ka nongbah shi sngi lynti, bad u la pyrta bad u la ong, sa 40 sngi te ka Nineveh yn sa pynkylla. Phi i, ka Baibl ka ïathuh ba kane ka nongbah Nineveh ka dei ka nongbah kaba khraw, kaba lai sngi lynti. Katba u Jonah u la ïaid shi sngi lynti, ngi ïohi hangne ba u la shu leh tang ban dep. U la kular. U la kular ba un siew ïa ka kular. Un kohnguh ïa kaei kaba U Blei u la khot. Hynrei ngi ïohi hangne ba u shu leh tang ban dep. Lai sngi u dei ban leit ïalap. Te hynrei tang shi sngi u la pyndep. Kaba u shu leh tang ba la dep ka niam ka rukom la biang. Te phi ruh kum ki shakri ki jong U Trai, haba phi ai ka ktien ka jong U Blei, wat nym leh tang ban dep. Kam ju bha ba phin leh tang ban dep. Ki don kiba ai ka ktien ka jong U Blei tang ban dep. Kim da leh bha haduh katta katta. Hynrei haba phi la shim ïa ka kam ka jong U Trai, leh bha, wat nym leh tang ban dep kumba u Jonah hangne u la leh tang ban dep. La dei ban ai, ai la ka ai, la dep, la dep, la biang, hynrei em. Shim khia ka ktien ka jong U Blei, ka kam ka jong U Blei ka dei ka kam kaba kyntang, leh da kaba kyntang, leh da kaba khuid, leh da kaba sngur, ki mynsiem kiba kordor kin ïoh ka jingkyrkhu. Bad phi ruh phin ïoh ka jingkyrkhu. Ym tang kita kiba shah shakri, hynrei phi lei phin ïoh kham palat. U Blei un ai ka jingkyrkhu ïa phi ruh, wat nym leh tang ban dep. Bad la ong kumno, te ki nong Nineveh ki la ïa ngeit ba U Blei u la pyn, ki la ïa ngeit ba la pynbna ïa ka jingshah jingit bad ki la ïa phong da ka jaiñkup, da ka jaiñphong. Ki la ïa phong da ki jaiñ byrni naduh uba khraw tam jong ki haduh uba rit tam jong ki. Phin da pule kane ka lynnong hangne, ngan ym pule lut namar kan sa ktah ïa ka por. Ba haba u Jonah u la leit ban ïalap hangne hapoh shnong Nineveh, ki la ïa shah jingit bad briew bad mrad. Bad haba ki la leh kumta, ba ngi ïohi kaei kaba la jia, ba ngin ïa peit, ngin ïa pule kane ka dkhot kaba 9, ong uei uba tip, la U Blei un kylla ne em kaba mut bad phai noh na kata ka jingbitar lep jong u, ba ngin ym ïap. Bad U Blei u la ïohi ka jingleh jong ki, ba ki la ïa phai noh na ka lynti basniew, bad U Blei u la kylla kaba mut na kata kaba sniew kaba u la ong ba un leh, te um shym la leh ïa ka. Haba u Jonah u la leit ban ïalap, u shu ïalap mynta tang ba la dep ka niam ka rukom, hynrei pynban kine ki briew ki la kylla kaba mut. Te wat ai ba phin don ïa kane ka jait jinglong jong kine ki nong Nineveh ruh. Kine haba ki la ïohsngew ba la ong ba un sa pynjot ïa ka Nineveh, ki la sheptieng bad ki la ïa kylla kaba mut. Te hynrei haba U Blei u khlem leh, phin da peit pat na ka kitab jong u Nahum, ïohi ba la pynjot ïa ka Nineveh. Te kiba bun ruh ki long kumta. Namar jong une u COVID-19, ki la bun kiba phai khmat sha U Blei. Hynrei lada lashai lashisngi phi ïohi ba ka la long biang ka pyrthei kumjuh, te wat ai kein ïa phi ba phin phai dien kumba ki nong Nineveh ki la ïa phai dien pat. Haba ki ïohi ba kam shym la jia kine kiei kiei baroh khoit, ka la pynlong pat ïa ki nong Nineveh ba kin ïa leh pop biang, ba la pynjot noh ïa ki ha ka kitab jong u Nahum. Te kiba bun haba ki la sngew sheptieng, ki la ïa phai sha U Blei. Bad kiba bun ruh nga ïohi, ki bym ju pule Baibl ki la ïa pule Baibl, ki bym ju wad ïa U Blei ki la ïa wad Blei namar une u COVID-19. Te kam pher, lehse phi wad ïa U Blei da ka jingsheptieng. Phi sheptieng ïa une u khñiang jingpang, kam lei lei, namar ba ym don ba la batai ïa phi. Kumba haba ngi wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ngi dei ban ïohi ba U Blei jong ngi u ïeit palat ïa ngi, u la shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ka jong ngi. Namar ma u u la wad shuwa ïa ngi, ngi ruh ngin wad ïa u, namar ba u ïeit ïa ngi, ngi ruh ngin kylla kaba mut da ka jingïeit. Kata ka dei ka lynti kaba shisha. Te hynrei kam pher pat, la phi la wan ban wad ïa U Blei namar une u jingpang COVID-19, kam lei lei, kata ruh ka dei ka jingpynjyllad ka jong U Blei hi. Namar nga ruh ngan ïathuh ïa phi, nga dei ka briew ka bym tip ïa U Blei. Nga dei ka briew kaba tip ei ei, nga dei ka briew kaba shu long beit thylli, ym don ei ei hapoh ka jabieng ka jong nga. Nga haba nga la wad Blei, nga tieng ki khñiang kiba par. Nga la phet krat haba nga la ïohi kita ki khñiang, nga la sheptieng. Bad nga la pyrkhat, nga ong ani kine ki khñiang haduh katne katne, nga sheptieng. Te haduh jok aïu kan jia? Haduh jok lei ki don ki khñiang kiba 30 jait. Bad nga la kylla kaba mut, bad haba nga la kylla kaba mut, nga khlem phai dien. Te kam pher. Phi la kynduh ïa U Blei lyngba kane ka jingpang COVID-19 ruh ym lei lei, tang ba wat nym phai dien kumba ki nong Nineveh ki phai dien. Namar bun sien ki briew ki shu wad ïa U Blei tang namar ba sheptieng ha katu ka por, da ïohi ba ka khlem lei lei ka mut ki phai dien noh, te hynrei kam pher. Kam pher lada phi la wan wad ïa U Blei namar une u COVID-19, kam pher. Hynrei wat nym phai dien. Wad noh pat ïa U Blei mynta da ka jingïeit. Sdang ban ïeit ïa U Blei namar ka dei ka jingïeit kaba phi lah ban ïoh ïa ka dohnud ka jong U Blei, ban wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Hynrei namar phim tip ïa kata ka lynti, ym don ba la ïalam ïa phi kumba ïa nga, ym shym don ba la ïalam. Nga ruh nga la ïoh pdiang ïa U Blei da ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng kaba ym dei ka lynti ka jong U Blei. Nga la sheptieng ïa ki khñiang, nga la sheptieng ban leit sha dujok ba nga la wad ïa U Blei. Hynrei nga ïaineh haduh mynta. Te kam pher la ka long kumta ruh. Namar hangne ha pyrthei don la ki jong ki jong ki jait jinglong ki briew, la ki jong ki jong ki jait mynsiem. Ki don kiba ïoh ïa U Blei namar ki samla ki jong ki. Ki don kiba ïoh ïa U Blei namar u lok jong ki. Ki don pat kiba wad da ka dohnud ka jong ki. Ki don kiba sheptieng ban leit sha dujok. Ki don kiba sheptieng ïa u khñiuh jumai. Ki don kiba sheptieng ïa une u COVID-19. Ki la ïakynduh, ki la ïashem ïa U Blei ha kata ka rukom. Ngam lah ban beiñ ïa phi. Ngam lah ban ong ba ka jingsheptieng hi kan ym lah ban pynskhem ïa phi. Namar balei? Nga da ka jingsheptieng nga la wad ïa U Blei, hynrei nga ïaineh haduh mynta. Te namar kata ngam lah ban ong ba lada phi ïoh ïa U Blei da ka jingsheptieng phin ym skhem ka jingngeit. Ngam lah ban ong kumta namar ba nga ïa lade nga ïeng skhem haduh mynta da kaba ngam tip ïa uta U Blei ruh uba ïeit. Nga nang pyrkhat ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba bitar, da leh pop un shu shim beit, un shu thep beit hapoh dujok. Nga mutdur kumta. Hynrei da kata ka jingmutdur nga shakri ïa U Blei. Pynban katba nga dang ïaid, nga dang ïaid, nga dang ïaid, nga ïohi pynban ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ba nga tip pleng ngim dei ban sheptieng ïa U Blei. Ngi dei ban shu sheptieng burom ïa U Blei. Nga tip pleng ïa U Blei. Ngi dei ban sheptieng da ka dohnud kaba sngur. Bad kata hi kaba ngin ïeit ïa U Blei namar ba u la ïeit eh ïa ngi. Ym dei ba ngin ïeit ïa U Blei namar ba ngi sheptieng ban poi sha dujok. Te kata ka dei kaba ngim dei ban leh. Te hynrei haba phim tip pat kam long pop. Nga ruh ngam tip, nga la sheptieng da kata ka lynti, hynrei haba nga la ïaineh bad U Trai, nga la nang ïohi ka dohnud ka jong U Trai. Te kam long kaba bakla. Te phi la wan sha U Trai da kano kano ka lynti, kam lei lei. Hynrei wat nym long kein kumba long ki nong Nineveh, ki la ïashah jingit bad briew bad mrad. Nga te haba nga shah jingit, nga shah jingit tang ïa lade. Ngam pat ju pynshah jingit ïa kita ki mrad kiba don ha ïing jong ngi, hynrei ki nong Nineveh hangne ngi ïohi ba ki la leh tyngeh. Wat ïa ki mrad ruh ki la ïa pynshah jingit. Pynban ka jingshah jingit ka jong ki ka long tang shiteng por. Te wat ai kein ba phi ruh phin long kiba sngew shitrhem tang ha ka por ba dang khlaiñ bha une u COVID-19. Mynta pat haba ïohi ba, oh, ym lei lei hi re, ka mut, oh, klet noh ïa U Blei, em. Wat nym long kein kumta, hynrei shakri ïa U Blei ha ki por baroh, te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Aïu shuh shuh ka Baibl ka ong, ngin peit kane ka lynnong kaba 4, hynrei u Jonah u la sngew sihsat bad u la sngew bitar bad u la duwai ha U Trai, u da ong, nga kyrpad. U da ong, nga kyrpad ïa me, A Trai. Kane kam shym la long ka ktien jong nga mynba nga dang don ha ka ri, namar kata nga la pynkloi ban phet noh sha Tarshish, naba nga tip kein ba me long U Blei uba ai ei, uba dap ka jingisynei lem, uba tud ïa ka ban bitar bad uba kynrei ha ka jingisynei, bad me uba kylla kaba mut. Namar kata ka jingsniew, namar kata te, A Trai, nga kyrpad ïa me, to mynshem noh na nga ïa ka jingim jong nga na ka khmat, naba ka kham bha ïa nga ban ïap ban ïa kaba im. Phi i hangne, u Jonah u sngewthuh ba lada un leit ïalap, kine ki briew kin sa kylla kaba mut. Dei namar kata ka daw u shu ïalap malu mala kumto. U sngewthuh ïa ka dohnud ka jong U Blei, u don ïa kane ka mynsiem jingbishni ba kine ki briew kin ïa ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei phi wat nym long kumta. Nga la ïohi bha, ki don kine ki, da kaba burom map ïa nga, ki don kine ki jait shakri ki jong U Blei. Ki leit ban ïalap. Katba da kito ki briew ki la kylla kaba mut. Da kito ki briew ki la rhem bha. Da kito ki briew ki kwah ban trei ka kam ka jong U Blei namar ka jingpynkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki sdang ban bishni. Ki sdang ban woh nia. Ki sdang ban long maw jingthut. Ïalap te ïalap, da la pynim pat U Blei, bishni. Te wat ju don kein kum kata ka jait jinglong. Nga ainguh ïa U Blei, nga te nga kmen. Lada phi ba don hangne, phi ïoh ka jingpynim, phi ïoh ka jingstad kham palat ban ïa kaba nga nga don. Nga te nga kmen. Namar nga ïohi ka jingtrei shitom ka jong nga. Ba ki mih ki soh, kam pher. Ka mon ka jong U Blei, U Blei u kwah ban kham kyntiew ïa phi. U kwah ban kham kyntiew ïa itu iwei, ïa itu iwei. Kata ka shong ka mon ka jong U Blei. Ba lada u kyntiew ruh ka burom ka dei ka jong U Blei hi. Ngi lei ngi dei kiei? Ngi ngim dei ei ei ruh. Ngi dei tang kita kiban shu pynkohnguh. Te balei kein ngin ïa don ïa ka mynsiem jong ka jingbishni? Ngi ïalap te ngi ïalap, da ïohi pat ba kito ki briew ki ïoh bor, ngin sngew bishni ba, oh, itai i kham stad pynban itai ban ïa nga. Nga nga dei ka nonghikai hynrei kumno itai i kham ïoh palat ban ïa nga. Em. Ym ju dei ban long kum kata ka jait jinglong. U Jonah u la leit ban ïalap. Bad haba u la ïohi ba la kylla ka mut, u la sngew bitar, u la kwah ba un ïap noh ruh. Um lah ban peit ïa ka jingbha jong kiwei wat nym long kumta. Haba phi peit ki briew ki don hapdeng ka jingbha phi dei ban kmen. Hynrei u Jonah hangne u la dap da ka jingbitar ba u la kwah ruh ba un ïap noh. Te wat nym long kein kumba long u Jonah. Bad sa kawei pat ka jait jinglong hangne kaba ki briew ki don. U Jonah hangne lehse u don artylli ki jait jinglong. Lehse kawei ka dei kaba um kwah ïa kine ki briew ba kin kylla kaba mut. U sngew bishni ïa kine ki briew. Lehse kawei pat ka jinglong ka dei kaba u sngew lehraiñ ba u dei uta u nongïathuhlypa. Te hynrei ka jingïathuhlypa ka jong u pat kam shym la urlong. Lehse u sngew lehraiñ ba kita ki briew kin ong ba une u dei u nongïathuhlypa uba lamler. Namar ka la don kawei ka jingjia ba kawei ka briew kaba pang kansar ka la mong baroh shi rynïeng kata ka briew. Bad kata ka briew ka la leit ban pynduwai na ka bynta kata ka briew. Bad U Blei u la kren ha kata ka briew ba yn sa pynkhiah ïa kata ka briew. Hynrei kata ka briew pat namar ba kam pat shemphang bha ïa U Trai, ka la pyrkhat ba U Blei u pynkhiah ïa ka met ka jong ka, hynrei U Blei u kren ba un pynkhiah ïa ka mynsiem ka jong ka. Hynrei kata ka briew ka la ïap. Bad haba kata ka briew ka la ïap, kata ka briew kaba leit ban duwai na ka bynta jong kata ka briew kaba la ïathuhlypa ba kane ka briew kan sa im, kane ka briew kan sa khiah. Ka la don ïa ka jingsngew bitar ïa U Blei, bad ka la bitar ïa U Blei haduh ba kam treh shuh ban shakri ïa U Blei namar ba ka ong ba nga sngew lehraiñ. U Blei u phah, balei U Blei u phah ïa nga ban thok? U ong ba kane ka briew kan sa ïoh khiah, hynrei kane ka briew kam shym la ïoh khiah. Hynrei ka la ïap pynban, nga la sngew lehraiñ mynta tang ba leit mih sha ïing jong kito ki briew ruh. Te hynrei kam long kaba dei, hynrei katba nga dang thiah ha kawei ka miet, nga la phohsniew ba ka la phong da ka juti ka bym fit ïa ka. Bad nga pat nga la leit pynthied arjur ki juti, ki juti kiba jyrngam lada ngam bakla. Bad nga la leit pynthied ïa ka. Bad haba nga la kylli na U Trai, U Trai u ong ba ka rukom ïaid lynti ka jong ka kam long kaba biang. Ka la bakla ban sngewthuh ïa ka dohnud ka jong U Blei, hynrei pha hap ïasaid na ka bynta ka jong ka, bad lada phan ïasaid na ka bynta ka jong ka, kane ka briew kan sa ïoh ïa ka jingpyllait. Kumta nga la shim khia ban duwai na ka bynta kata ka briew, bad haba nga la duwai nga la ïasaid, mynta pat ka la long biang kata ka nongphla ka ktien ka jong U Blei, bad ka la sngewthuh bha ïa ka jingmut ka jong U Trai. Te namar kata wat nym long kein phi kumba long u Jonah ban sngew lehraiñ. Nga ruh ngan ïathuh ïa phi ha u 2013 mar syn ïoh ïa U Trai. U Trai ruh u phah ban ïathuhlypa ïa nga. Nga ruh nga la ïathuhlypa. Ba kata ka jingïathuhlypa jong nga kam shym la urlong. Haba kam urlong ki briew ki leh, nongïathuhlypa ki leh kumto ïa nga. Ki ïa bynthiew, ki ïa kren ki ktien ki bym long bym long. Ki ïa kren beit markhmat jong nga. Ki sdang ban ïa beiñ ban ïa khoh ki briew ïa nga. Te hynrei kaei kaba nga la ong ïa U Trai, nga la ong Trai ka shakri ka jong me kam shym la thok. Namar kata ngam don jinglehraiñ ei ei ruh em, me uba ithuh bha ïa ka dohnud ka jong nga, me uba ithuh bha ïa ki khlai ki jong nga. Me tip ba nga ngam shym la thok. Ba lada me mem shym la lehraiñ ban kiew halor ka diengphna na ka bynta ka jong nga, balei nga ngan lehraiñ haba nga phla ïa kaei kaba me me phah haba kam urlong? Te lada ka urlong ruh ngan ïaroh ïa me, lada kam urlong ruh ngan ïaroh beit ïa me. Kumta nga shakri beit ïa U Trai. Haba nga shakri beit ïa U Trai, U Trai u shem sngewbha. Nga khlem khñium wat tang khyndiat ruh. Katba ki briew ki dang ïa beiñ ïa nga, kata nga dang shakri ïa U Trai. Ym don ba hikai ïa nga mano mano ruh, hynrei nga ainguh shisha ïa U Blei, U Blei u ai ïa nga ka dohnud kaba phylla. Nga ainguh ïa U Blei, kane kam dei ka dohnud ka jong nga, kam dei kaba nga ïoh hi, dei U Blei uba ai ïa nga ba haba ki briew ki la sdang ban ïa bynthiew ïa nga, ngam shym la khñium wat tang khyndiat ruh. Nga khlem ong balei me phah thok ïa nga. Hynrei nga la ong me phah ïa nga ba ngan kren, nga ruh nga la kren Trai. Ki briew ki ong ïa nga ba nga dei ka nongïathuhlypa kaba lamler. Nga dei ka briew kaba thok kaba shukor. Nga dei nongïathuhlypa kaba thok kaba shukor. Hynrei lada nga la sdang hi da ka jingthok, Ïa u mawjam jong nga lada nga la sdang da ka jingthok, ngam tharai ba mynta haduh mynta ba ngan dang ïeng kumne ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai ba wat tang shisien ruh ngam pat phai dien. Lada nga la ïeng hi da ka jingthok, ngam tharai. Ba lada nga dei kata ka nongïalam bakla, ka nonghikai bakla, ngam tharai ba u briew uba buaid katno ngut shuh ki la lait. Ngam tharai ba ki briew kiba ïa pait kiba ïa pra ka longïing longsem la wanrah pat ïa ka longïing ka longsem kaba bha. Ngam tharai ki briew kiba khlaiñ ban tim sih tim sang mynta kim tim sih shuh. Ngam tharai ka nonghikai bakla kan lah ban wanrah ïa ka longïing kaba suk kaba kmen bad ngam tharai ba ka nonghikai bakla kan hikai kiei kiei kiba bha. Ngam tharai kita ki bym ju wad Blei ki la ïa wad Blei. Namar kata nga tip ïa lade ba nga dei ka briew kaba long kumno. Namar kata nga ong beit me, me ithuh bha ïa ka shakri ka jong me. La ki briew ki ong ïa nga ba nga dei ka nongïathuhlypa kaba lamler. Hynrei kita kiba don ïa u Mynsiem u jong U Blei ki lah ban tynjuh ïa ki jinghikai kiba nga ju wanrah na kawei ka por sha kawei ka por ba da lade hi ngam ju kren. Tang kaei hi kaba U Trai u kren ïa kata nga kren. Namar kata phi ruh ïoh lehse phi la ju phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Hynrei lehse ka khlem urlong wat ju khñium wat ju dom. Long simple beit, phi sngewthuh te ïa lade shimet ba phi khlem kren na lade. U Blei u phah ïa phi ban kren, kren beit, ym ju lei lei. Te lada ka dei kaba dei ne kaba lait ne ym lei lei namar phi khlem kren na ka dohnud ka jong phi. Nga la kren ka khlem urlong. Khlem urlong nga khlem dom, nga ong lada jia ruh ïaroh ïa me, lada ym jia ruh ïaroh ïa me. Me khlem lehraiñ ban bah ïa ki pop ki jong nga, nga ruh ngam lehraiñ ban phla ïa me. Te ka khlem urlong hi haduh mynta ruh kata kaei kaba nga la kren. Hynrei nga khlem phai dien, nga khlem bitar ruh khyndiat, hynrei nga nang ïeit pynban ïa U Trai, nga nang shakri pynban ïa U Trai ba U Blei u shem sngewbha ïa kata kaba nga la leh. Te namar kata ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong shuh shuh. U Jonah u la mih noh na ka nongbah bad u la shong shaphang mihngi jong ka nongbah bad u la thaw ïa ka dara ïa lade hangta bad u la shong hapoh jong ka ha ka jingkah tad ynda u la ïohi kaei kaban sa jia ïa ka nongbah. Um pat hun tang kata ruh, u dang peit beit langno kata ka nongbah U Blei un pynkyllon. Kam long kaba dei ïa ngi ba ngin ap ba kita ki briew kin ïa mynsaw, kita ki briew kin sa ïa jynjar. Hynrei ngin ïa khmih lynti ba kin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ka jingsuk ka jingkmen. Nga haba nga la duwai ïa ki briew nga da angnud eh ba ki briew kin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Lada kim ïoh ïa ka jingkyrkhu, nga sngewsih, nga kwah palat ba kin ïoh. Hynrei u Jonah nalor ba u la leit ban ïalap, hynrei u don ïa ka dohnud, ïa kane ka dohnud kaba u kwah ba kan jia kum kita kiei kiei baroh khoit. Te wat nym don kum kine ki jait dohnud. Ngi dei ban sngewkmen kein ba la dei ban pynjot ïa kata ka shnong, hynrei namar ba ngi leit ban ïalap ym shym la pynjot. Ngim dei ban sngew lehraiñ ba kaei kaei kaba ngi kren baroh ka dei beit ban urlong beit. Lada ka shu urlong beit kita ki jingkren ki jong ngi baroh khoit, ka mut teng teng ïoh ngi sngew sarong pynban. Te hynrei haba phi ïaid hi ha ka lynti kaba dei, haba phi kren hi ïa ka ktien ka jong U Trai, lada ka urlong kam urlong ym lei lei. I la don iwei ruh i kong iba phone ïa nga. I ong ka la don kawei ka briew hatei hapoh Sawmer shiteng ka pynduwai. Ka la ong ïa nga ba ngan sa ïoh, ngan nym ïoh kam sorkar re. Phi hap ban trei beit da ka kam lajong baroh shi jingim. Te hynrei mynta ka ïoh kam sorkar. Te nga la ong ïa i ba ym lei lei re, namar ba lehse U Blei u la kren hi to i kong, lehse kan long ka jingïaleh i to i kong, lane kan long ïa phi ruh. Lehse phin ong kumno ine i kong, lehse phin kren sniew ine i kong. Te ka dei ka jingtynjuh ruh ïa phi ba phin ym kren sniew ïa i. Lehse itu i kong ruh kan long ka jingtynjuh. Lada itu i kong i la kren shisha da ka jingpynkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid, lehse kan don ka jingktah ïa i kumno ba U Blei u phah ban phla ban batai ïa kaei kaba i la batai. Lehse katkum ka jingpynpaw ka jong U Blei. Te hynrei ka kham urlong, lehse kan don ka jingktah ïa i. Te hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u ai nga ïa kane ka jingsngewthuh ba lada urlong ne ym urlong ne ym ju lei lei. Shakri beit ïa U Trai, ngeit beit. Bad kata kein ka dei kaba ngi don ïa kine ki jait dohnud. Hynrei u Jonah hangne ba u da kwah eh ban urlong kaei kaba u kren, u la ap beit, u la peit beit nangtei. U la peit beit ba yn sa pynjot ïa ka Nineveh, hynrei U Trai u khlem pynjot. Te U Blei u la khreh ïa u kikaion bad u la pynmih ïa u halor u Jonah, bad halor u Jonah ba un long ka jingkah halor ka khlieh jong u, ïa kaban pyllait ïa u na ka jingkhuslai. Kumta u Jonah u la kmen shibun namar uta u kikaion. Hynrei U Blei u la khreh ïa u khñiang. Haba la shai phyrngap kum la shai, te u la shoh ïa uta u kikaion haduh ba u la ïap stai noh. Bad haba la ïeng ka sngi, U Blei u la khreh ïa ka lyer mihngi kaba tyllep, bad ka sngi ka la shoh ïa ka khlieh u Jonah haduh u la ïap ler bad u la kyrpad ïa lade ba un ïap noh bad u la ong kham bha ba ngan ïap ban ïa kaba im. U Blei te u la ong ha u Jonah, hato me la leh bha ba me la bitar namar uta u kikyon? U te u la ong, nga la leh bha keiñ ba nga la bitar jin haduh ka jingïap. Phi i, u dang bitar beit, u don beit kane ka mynsiem pyneh. Wat ai phin long kita ki shakri kiba pyneh ïa U Trai. U la ong kumno? Te U Trai u la ong, me la isynei mo ïa u kikyon ïa uba mem shym la minot, lymne mem shym la pynsan, uba shimet u la mih bad shimet u la ïap? Te nga ngam dei ban isynei ïa ka Nineveh ka nongbah kaba khraw ha kaba don tam 120,000 ngut ki briew ki bym shym la ithuh ïa ka kti kamon na la ka kti kadiang bad shibun ki jingriruh. Hangne u Jonah u sngewsynei ïa u kikyon haba U Blei u la pynïap ïa u. Balei? Namar u ïoh jingmyntoi. U la bitar haba U Blei u la pynïap ïa une u kikyon, kaba um pyrkhat pat ïa kine ki nong Nineveh ki bym ithuh ïa U Blei. U Jonah u kwah beit ban ïalap tang ïa ki jaitbynriew la jong, ïa kine ki bym ithuh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kine ki bym ithuh ka kti kamon ka kti kadiang, kim tip ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba kyrkhu, ba thaw kine kiei kiei baroh khoit. U Blei u sngewsynei ïa ki nong Nineveh, katba ma u um sngewsynei ïa ki mynsiem kiba kordor, u la sngewsynei ïa no? Ïa u kikyon. Balei? Namar ba u ïoh jingmyntoi. Nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba U Blei u ai ïa nga ïa kane kaba kham phylla, ba um shah ïa nga ba ngan shim pisa na ki briew haba nga leit ban pynduwai. Lehse namar ba nga dang long tang ka briew. Lehse lada U Blei u shah ïa nga ba ngan shim pisa haba ki briew ki ai hi haba nga khlem pan, lehse kan don ka jingmut briew ha nga, itu iba kham ïoh ban ai shibun. Lehse ngan kham ai ka jingïeit kham bun. Kumba une u Jonah ruh u la ïeit bha ïa une u kikyon ba u ïoh jingmyntoi. Te hynrei namar ba ngam ju shim pisa, bad kita kiba kwah eh ban ai ruh nga phah thep sha pla jingainguh, te ngam tip kino kiba ai bun, kino kiba ai khyndiat. Namar nga ngam ju kwah. Namar lada dei lei kiba duk, U Blei u ong shim nato na jingkynshew, sa ai kito ki briew kiba duk. Um ju shah hi ruh ba ngan ong ba nga ai ma nga. Lada nga don ka pisa ruh, u phah ïa nga ba ngan ai ïa kito ki briew kiba duk. Bad ka leit duwai, bad ka ai pisa, bad kata ruh u ong beit ïa nga, wat nym ong ba ma pha pha ai, sa ong beit ba u ai U Trai. Bad kata kaba U Blei u hikai ïa nga. Te ngam ju tip kino kiba ai pisa shibun, kino kiba ai khyndiat, ba kiba bun lei ngam ju kwah hi ruh ba kin ai. Namar teng teng tang u khaw ba kin bam ruh, ki kamai mynstep ki bam da miet. Kin wan ai sa kata ka pisa ïa nga, bapli kin ïoh na ei keiñ. Ki hap ban shim da ka ram ruh ban wan ai ïa nga, hato U Blei u shym sngewbha? Lada kata ka jingshakri Blei ka jong ngi kaba ngi leit ban shakri, kaba ngi ai ka jingshakri, lada ngi don ïa ka jingthmu hi tang na ka bynta ka pisa, ka mut kata ka la phyllop lypa. Kata kam dei ka dohnud ka jong U Blei. Haba nga wan ha kane ka YouTube channel, ngam don jingmut ïa kita ki pisa, ïa kita kiei kiei baroh khoit, hynrei tang ba phin ïa ïoh jingkyrkhu. Balei nga phah share ba ki briew kin ïoh jingkyrkhu? Kam da dei eh ba ngan pawnam, kam da dei eh ïa kata ka jingthmu, kata ka pisa, kaei kaei, namar ïa kata lei te nga buh kham shadien, nga dei ka briew ka bym bieit spah re. Ka spah lada U Blei u mon ban ai, ïaroh ïa U Trai. Kata ka dei ka mon jong U Blei. Hynrei tang ba nga la ïoh ka bam, nga la lah ban siew bai wai ka ïing kaba nga shong, nga la ïoh ka jaiñ ba ngan phong, ngam ju khuslai, nga la lait na ka jingpang ka jingshitom, kata ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw. Hynrei hangne u Jonah u don ïa kane ka dohnud ba u sngewbynnud ïa u kikyon namar ba u ïoh jingmyntoi. Te kiba bun ruh ki shakri ka jong U Trai da kaba burom, ba nga la ïohi nga sa kren, map ïa nga Trai. Te ïa kita kiba kham ïoh ban ai pok pok, ki kham ai ka jingïeit ruh kham bun. Te nga ainguh ïa U Trai ba ngam ju tip kino kiba ai bun, kino kiba ai khyndiat, namar nga ong khie leit thep hi hapoh pla jingainguh. Bad lada ki thep katno katno ngam tip, u tip U Blei, te ka jingïeit nga ïeit beit markatjuh ïa baroh khoit. Namar kata, wat nym don ïa kane ka jait dohnud ban ïeit shiliang khmat ïa ki para bangeit la phi dei ki nongduwai. Lehse haba U Blei u shah ïa phi ba phin shim pisa, ym lei lei, ngam beiñ ïa phi. Ïa nga te U Trai um shah, nga ainguh ïa U Trai ba um shah. Namar ba U Trai um kwah ba ngan riewspah da kaba ki briew ki ai. U Trai u kwah ban kyrkhu hi ïa nga. U Trai u ong pha trei ka kam kaba kyntang, pha hap ban bam na kaba kyntang. Namar kata ngan ïoh beit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Te ngi i ka dohnud ka jong U Blei kaba dap da ka jingïeit. Ba u don ïa ka jingïeit ïa kane ka nongbah Nineveh. U phah ïa u Jonah ban leit ban ïalap. Wat haba u khlem ïalap bha, pynban ki ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Hooid ha ka kitab jong u Nahum ngi ïohi ba la pynjot ïa ka Nineveh. Hynrei nga ngeit katba ha katu ka por ba la ïalap da u Jonah kito kiba la kylla kaba mut, nga ngeit ki don hi na pdeng jong kito ruh kita kiba ïaineh bad ki don ki bym ïaineh. Namar kito pat kiwei lehse ki bym ïaineh la pynjot noh ïa ka Nineveh. Hynrei lehse kum ha katu ka khyllipmat lada kito ki briew ki la leit noh na kane ka pyrthei, lada ïakren kum ha kane ka pyrthei ka jong ngi mynta kaba dei ka ïa jong ka jingaiei, nga ngeit ki la ïoh ïa ka jingpynim. Namar man la ka sngi ki don beit ki briew kiba ïap briew, te lehse kum ha katu ka por haba ki ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, nga ngeit ki la poi hi sha bneng. Te hynrei lada ïakren lei ha ka kitab kaba rim, baroh kumba nga la dep ban kren, nga la dep ban ai ki dkhot Baibl ba baroh ki poi hi sha kata ka hima ka jong U Blei. Te hynrei hangne ngi ïohi ba kane ka dei kawei ruh ka lad ban tynjuh ïa u Jonah haba la phah ban leit shapoh Nineveh. Te namar kata U Blei ïa ngi kiba long ki shakri ki jong U Trai, u tynjuh ïa ngi ban peit ïa ka dohnud ka jong ngi, hato ka dohnud ka jong ngi ka long kaba kumno. Te kam pher U Blei u phah ïa phi shano ba phin leit ban ïalap, wat sngew bishni. Leit beit ïalap, leh bha ruh, wat nym leh kumba leh u Jonah, uba leh arsap lai sngi dei ban leit, hynrei tang shi sngi u la pyndep. Leh tang ban dep ka niam ka rukom. Ap beit na te na jrong lano ba ka jingsniew kan wan hap ha ki. Em, kam ju bha kumta. La ki la leh ka pop kaba khraw sa katno katno ruh, phi la leit ban ïalap, phi la leit ban ïasyllok, ap ba kin ïoh ïa ka jingkhiah. Kata kan ka dei ka jingkmen ka jong U Blei. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu ha kane ka sngi. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.